Ngut ki Rangbah Khasi bala buri kerteng ki badai na kasnong nong prut bat nong kana West Kasil district kila keno bakila sya Rahbor sya Shoh sya dat bat sya Dawa Pisa jubor hakinong ilam bak dikhat jongko kenhun Sengbhalang garo kablatip kerteng kum ka all Khasi Hills Achiks Federation AKHAF katkum ke ejahar bala ujor kite ki Ngut ki Rangbah how officer in charge jong katnan nong halam South West Kasil district laong bakate ke jingja kalaja hakno phai sngi ka South Tarik nailar arja arpusau hakipor kumba arbaji a mistep halat bakli katba kite ki Ngut ki Rangbah ki dangwan bu brio kite ki Rangbah kilai thu ba andala poi halat bakli shiken hun ki brio kilabe na dien jongki da kawi ka kali ka bodon yo number ML khatar lai nyo not pra bat onda kilalam kilapin sange hakabasan Ngut ki brio ki bakamili ba ki dei na kakan hun AKHAF belayalam do WKHD marang nakasnong bakli konjoy kila Dawa Pisa naki Henry nomor bakim dan Pisa kila Shoh bat Rahbor syaklau bat hadian ke jingsha berngem bersit la pelai pat ikitat ondala sai kebeneng kini ki Rangbah kila itu baki tei kinoi lam baki dekat ka AKHAF kila pelai ru harengkat bat ke berngem bersit banang ni syakman ladaki wan biang syak tei ka jaka kintang sendon bat brio bat kali Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya